Pyrthei TV. Tungin yakmi kimat dah kapas dang shwai ki Khubor na Kylleng ke Jylla. Ka head of department jong ka oncology department ka civil hospital Shillong ka Dr. Anisha Maulong kalayat hu ba ka Jylla Meghalaya kawan baar habaro ka way ka ri India ya ka jingdon jong ki brio ki bayo ya ka jingpang cancer ni ka jingpang bampong. Ha ka jing kren bat kilat Pyrthei Khubor ha ka lai tarik Jymmang arajar arpsau ka Dr. Anisha Maulong kalapin tip ru ba ka Jylla Meghalaya kawan ha kerdan ka baningkong hapo ka ri India habaya day bat ka jingdon jong ki brio ki bayo pang cancer na ka jingdi ni bam duma kalayat hu ru ba kat kum ka jingwat bnia jong ka Indian Council of Medical Research ha Meghalaya ki shenrang ki bayo ek jingpang cancer ki long arspa arpo hinyo point khandai ngut na ki shilak ngut ki nong shong shnong bat ki kenthai ki long shispa khat phra point hinriu ngut na ki shilak ki nong shong shnong ka Dr. Anisha kala kentu ki paj ba ki dei banwan shakmat ban phale examen shisien hakalai snem ban lap yaki don ne em ya ki jingpang cancer hakamet jungki namar ba lada ki doctor ki lap klo ya ka jingpang ka jing sumaru kan long ka pasuk ki nong shong shnong jong ka shnong men riang ka shnong ka bahab apo ka East Khasi Hills District kila hapan mi na laki jong ki yeng ki sem hapan ka jingdom jong ka mit ban pinlip ya ka ding ka bala Portsted na ka wake cloud bala thang dusmon da ki riu pinjot mariang lingba ka video bala pha da unong shnong jong ka shnong min riang uba JJ lingkhoi shakabati CCTV ha ka sautrik Jymmang arajar arpsau ula pentip ka nie ka jingplo jong ka cloud kala jia ha ka por kumba khandai biji min miet jong ka lai tarik Jymmang arajar arpsau tang shio I ka jingklang jong ka ding uni orang ba bat ka tu kat ningut ki nong shnong jong ka shnong min riang ki badon ya ki jaka rep hajan ka ni cloud kila mare wood shalingkha bantem ya ka jingpor jong ki thli ding bat ban yakun hadu banda yo penlip ya ka ding ha ka cloud ka badon marsna bat ki bri rep sinsar bat ki we ki ma rep Laingot ki brio ki blasha suba ba ki dei ki badon kti halor ka jingsha penyap dusmon jong wei urang ba ubla tip kerteng kum uba pen scam lang lemkhoi ubla ar punyo snam kerta nakashnong nong ba marshilong ka bajangai tang kumba lai kilometer aa nakashnong maukrwat Southwest Khasi Hills District kila sha kem haki pulit jong maukrwat police station kuman shupin kan mau hangni bahaka artarik uyayong arajar arpsau ki pai ba nong shong shnong kila lap ya ka medyap jong ba pen scam lang lengkhoi kabadon ya ki dakmong na ki benta jong urendang na ka kti kamon bat ki wei de ki benta jong kamet ha ka wei ka jaka hajan ka pinthor ka ba haryat thaulong ka ba hap hapo ka shnong maukrwan bat ka badai ru kalenti yat kejat banlet shnong marshilong Arngot ki shenrang brio bala suba ba ki dei ki badon kti ban le bejot ya ka wei ka samla lot ka badang khat pras nem karta ha ka wei ki shnong ka badon ha ka than nong thliu ka ba ha po ka Eastern West Khasi Hills District kila khlat no namar ka jingben saw bat ka jing place nam ka bajur hadian ba kila sha tangon bat sha bom shnong ha ki pat bhor ha ka lai tarik Jymmang arajar arpsau wei na kini ki bla suba le bejot ula khlat no ha kani hi kasngi ha ka por janmit ha civil hospital mairang karba wei pat ula khlat no endala pinkit sha civil hospital Shillong ha ka baya dei ba kani jingja ki pulit jong ka mairang police station kila register case bar ka jing toket kala ya chakman ka jiyo snam ka balakhe ha ka lai tarik Jymmang arajar arpulai ha ka Jylla Manipur ha preng ki jat bin rio kuki bat ki jat bin rio metai kala pen kala petwer je ki pat nong shoshnong jong ka Jylla Manipur wala ka ni ka jingjia kala kan jo sha ka jingdap shisnam kan thi henry ki ni ki arjat bin rio hadu menta ki dang im ha preng ka jings ear min sim bat ka jingbom shngan sho ka jing im ka jongki na ka daw ba ka sarkar Manipur bat ka sarkar India kim shimla la man pin kut no ya ka jing ya kan at ha preng ki ni ki arjat bin rio ki pat ba ka Jylla Manipur ki balawan petwer sha ka ni ka Jylla Meghalaya ha ka jing ya lang ka bala long ha ka office trekam jong ka Shillong Manipuri Students Union ka badon ha Manipur House la kra kila kentu ya ka sarkar Manipur bat ya ka sarkar India bakin pin kut no shisandon ya ka ni ka jing ya kan at bat banwan ra biang ya ka shongsok shongsan ban khangla ki jingwan rung kerthap jong ki minder nagari Myanmar
ban khanglat ki jing khai bi an ya udrok hapo Jylla Manipur pat ban pen kut no ek jing sha le bom hok jong ki rit pa ha ka Jylla Manipur u Konrad Kongal Sangma u balong u menteri rangba ka Jylla ha ka Sautrik u Jymmang arajar apsau rengkat ka jing senran lang jong he officer na ka tanat PHE ka Urban Affairs but na ka Meghalaya Basin Development Authority kili her jurip ya ka tulong hawa jasai ka jing her jurip jong u menteri rangba but ki officer ya ka ni ka tulong kalong namar ka jing ter khong ha ka Jylla barok ka wei but kumjo ban sngo thu ya ka jing kerdo ka balakta mata ya ki babun ki shnong ha ka Jylla nakaliang jong menteri rangba ulaken tu ya ki pai ba no shong shnong makin shim ru halade ya ka jingkit khle da ka bakin show ya ka ha ki yeng ki sem bar ulak kularu ba ka sarkar kanom aila ya ka nu ka jingti mau niti shiap hajan ki tulong khanang manyada ya ki ki wa ka kenhun ki pulit ka search and rescue team ha ka Sautrik u Jymmang arajar apsau kala yo ban say ya ka met jong u Prabodh Brahma u badai u somla pule jong ka National Institute of Fashion Technology Shillong hadin ba ulangam jelop kat ba udang jingi ha ka wei ka thwei jingkieng nar ka badon halinti yat ki jat u David Scott ha mau plang ha ka Laitrik u Jymmang arajar apsau ha ka por kumba pho no phaisngi ka sarkar Jylla kala pendam no ya ka hukum bian bala penmi ha ka kerdan under secretary katanat social welfare da ka bakam bakala ai jingbit lingba ka jing ai sernot scheduled tribe shakinong apply ki ba shim ya ka jat na ukpa lani na ka kami lani ka jingshim jat na utnga da ka kenthei ka bom dai ka khasi ya ka ni ka rai bala pendam no ya ka hukum bala penmi ha ka arphoi tarik u naitung arajar arpho la penbana da u menteri katanat social welfare wa pol lingdo ha ka sni thoding ha ka jing kran bat ki lat pathai Khubor ha ka Laitrik u Jymmang arajar apsau u ba pol lingdo ulaya thu ba ha ka arpho pratarik u rempang menta usnam ula lum ya ka jing lang baru executive member but ki officer jong ka KHADC but ya ki nongmi khmat na ka HYC ha ka baya dei but ka hukum bala penmi ha ka kerdan under secretary katanat social welfare shaki deputy commissioner jong ka East Khasi Hills but West Khasi Hills house nam arajar arpau kum shibenta ban beteng biang ya ka wat ka baar na ka benta ban penkelut ya ka sorba Shillong na ka jing deheng kali ka sarkar kala rai ban penbun no na ki jaka penyang kali ya ki yeng sarkar ki ba khlem pendon kam habaya kren bar ki lat pathai Khubor u Konrad ula ong ban beteng ya ka wat ka baar ka office trekam jong ka tanat PWD ka badon habarik mar persha bar ki Shillong Civil Hospital en penprano bat en shna jaka penyang kali mentapat gini phai shaki Khubor na Kylleng kari ka President Jong ka India ka Draupadi Murmu kalapoi ha Shimla na ka benta ka jinglet jungo jongka ka basansngi ya ka Shimla lapdiang songbhaya ka da ulat u Shiv Pratap Shukla bat u menteri rangba u Sukhwinder Singh Sukhu ha Kalyani helipad ka badon ha Charabra ka President kan sa Rashtrapati Niwas ha Charabra ha ka Laitrik u Jymmang kan lait ban yashimenta ha jingalang jong ka Central University jong ka Himachal Pradesh ha Dharamsala ya u officer jong ki Sipai Border Security Force u belaja rengai lalap ha Jammu la ujor ijhar ha Domana Police Station ha Jammu ba u assistant sub inspector jong ka 7 battalion ki BSF u Parmanan Hambram u belaja rengai kham hadin ki pulit kilalap ya uni officer Unoyalam barim jong ka Seng Congress u Acharya Pramod Krishnam ulaong baka jinglet jong Rahul Gandhi banya khun na re bareli da ka ba no ya ka Amethi kalong kumba ulalet no yap ulaong ba minshwa u Rahul Gandhi u juong ya ki nong tore ka Seng Congress ba kim dai ban ting ban smith Henry mentapat yaladi u ting thot baru no ya ka Amethi baru let penman shari bareli Uni unong ilam Congress ulaong lada u Rahul Gandhi udai shisha u Bachelor haba u pet na Amethi udai ban let yakun bed nam Varanasi persha ya u Narendra Modi Henry umnun kaken hun toket kabalathung na kabenta ban toket ya ka jingsha kno jrongti ulat ka West Bengal u CV Ananda Bose ya ka nongtrei Haraj Bhawan kalapan ya ka video jong ka CCTV Haraj Bhawan
Ki pulit ke Kolkata ki lapan ya ka video now officer in charge jong ka police outpost ka badan hapo upod usam jong Raj Bhawan. Kajing tokit laong bakan kham shimpor na marba ulapen mi ya ka hukum ba umdei ban sha ki pulit bakin rung hapo Raj Bhawan. Pakertong jong ka seng Congress na Puri constituency ka Sucharita Mohanty kalapan phaino ya ka ticket sha ka seng Congress. Bat kam tre ya kun show hakani ka election bat kalaong baka party ka aiduna palat ka pisa bat kanam dap setia ban let jalap election. Kamu hanti kalaong ba klem pisa kam la le kumta ka pen phaino ya ka ticket Henry kalapan bena bakan yaidon hapo ka seng Congress. Ka Human Rights Commission kalapa jingtho shakipulit halor ka jingsa teng ka case penyap brio mentala shipau hadu laipos nem hathoba district ka Manipur. Chairperson jongka MHRC Justice Utpalendu Bikash Saha dangshen ulalet Thobal Police Station but Thobal Women Police Station banpan jingshai halor ki laipau tali ki case penyap brio ki belasakut menta lakumba laipos nem Ki pulit ke Rajasthan ki lakem ya uwe ukhana bat armut ki parlok jong u nakadaw ba upenyap ya uparlok la jong hakuta tang nakadaw ba ukwa ban paunam ha Instagram. Arsni menshwa kilami ki Khubor ba uwe usamla puli ulayap hakuta hakapor ba kidang yishna reel da kabaring video da ka pistol shna hi Henry kata ka pistol kala Pyrthei kensan ki bahayeng ukhana ubalayap kila let mudui shaki pulit bat kila keno ba kadai ke jingthmu ban penyap khanang ki pulit kila let kem yau tau khana ubasiat yala uparlok lajang mentapat ini phai shaki Khubor na Kylleng ke Pyrthei hakasngi bala rakhe ya ka World Press Freedom Day u President jong ka General Assembly ka United Nation u Dennis Francis ulakin tu ya kikin hon ba pher hakiri ka Pyrthei ba ki dei ban burom ya ki nong tho Khubor bat ki nong trei ha ki lat Pyrthei Khubor bat ba kim dei ban pinthut ya ka kam ba ki trei ula ong ba ki nong tho Khubor ki dei ki balai lut ba ki dei ban yo ka jingya da khnang ba ki la ban pintelun ya ka kam jongki ban ai ya ki jingtip ki ba don kam shaki pai ba ka Hamas kalam minjur ban pelat no shwa arphongut kinong Israel ki besha rabor shagaza ka Hamas kalapen bena ya kani hadin ba kinong yalam jongka kilawan poi handong ba Cairo jongka Egypt na ka benta ka Ukraine penbet kalapen tip ba ki arphongut ki bakan pelat ki dai ki brio ki bala no kerta nang ta ki kinthei bat kum ju ru ki to ki badon jing shitom Kam menshwa ka Israel kala dawa ba ka Hamas ka dei ban pelat lai phulai ngut kat ba ka Israel pat kan pelat rius pa ngut kinong Palestine ki ba sha set along ha Israel unong ai ktin ka Houthi ulapen bena ba ka Houthi nang ni shakmat kan herthma na phang ya baro ki jhat jong ka Israel kumjoru ki jhat jong ki we ki ri ki balet sha Israel bat ki ba yat lengti leng ba ka Red Sea Arabian Sea bat kumjuru na Mediterranean Sea. Uno yalam ka Houthi ula berngam ba kani ke jingher thma ka Houthi kan yai beteng tat hadu ba ka Israel kan sange no ya ka thma ha Gaza. Ka jingya breu ha Brazil na kadaw ka jingther ulab ba ha kini kisngi kala poi sha ka lai phokhandai ngut kat ba nyo phongut pat kidang jar ngai hadu mentaru. Kila don hadu ars pak lai pesantali ki jaka ki basha kata na kani ke jing ther ulaba ubajur ubala ne mentala shitayo kala don ke jing shlei par ke jing tua khandau ha ki babun ki jaka bat ke sarkar kala pin kan riat no ya ki brio ki bashong basa ha ki jaka ki bom shngat kanong ai ktin jong ka Russia ka Maria Sakharova kala kenno ba ki recep ni kila herthma ya ka Russia da ka ba pendon kam da ka Ukraine kala ong ba hadu menta ki tiar thma ki ba ka Ukraine kala pendon kam ha ka thma persha ya ka Russia ki de ki tiar thma bala ai da ki recep ni kala kan tho ru halor ka jingkren jong foreign secretary ka United Kingdom u David Cameron ha ka por ba ulet cha Ukraine bat kala ong ba ka ne ka jingkren jong u kalong ka ba ma bha bat kala ru ban penplu ya ka doba Europe baro ka wei ki arphongut kinong India ki badan hapo ka jhat ka batin ra ya ka jingking ha Baltimore hadu mentaru ki dang don ha Baltimore namar ba ki dang sha tokit
kila sa menta hangte lalai pusan sngi nado baka jia kate ke jingjia kabla jia ha ka arkon riu tarek ulber laram dei baki shabat ha Baltimore kata kila deban poi ha Colombo lani kila roban poi shari lejong kuman supen kan mau kila don riu ngot ki brio ki bala yap ha jing tanra jong ka jahat kit tiar ya way na ki paya jong ka jingking ha Baltimore kani ka jahat kabala long try da ka Grace Ocean Private Limited kadai ka bjrong hadu khandai spa proposal put bat ka bakhya hadu khandai pusan 1000 ton haba ka tali bat kala ban kit hadu shipo 1000 tali ki container ki ba arpau put saudong hadian baka Turkey kalapan bena bakan sange lodno ya barok ki kam khai pateng bat ka Israel kala ong bakan shim ya ka Sinjan ki bating ki bala ban kta ya ka Turkey ha ka ba kan khanglat ru ya ki khai ka pateng ha pateng ka Turkey bat ka West Bank kumju ru bat ka Gaza ka Israel kala rai ban ujor ru sha ka Organization Economic Cooperation and Development Baro artali kini ki ri ki de record jong ka Organization for Economic Cooperation and Development. Tang hau bana ya yong mentau snem. Kila don hadu nyau phu nyau tali ki kam pentrim jong ki seng leno ha Pakistan but ha kini ki jingjia nyau phu ngot ki brio kila yap. Na ki bayap lai pesan ngot ki dei ki rio pat ba but lai phu ngot pat ki dei ki pulit ni ki sipai but sau ngot pat ki dei ki leno. Kani galong kat kum ka jingkhen bala penmi da ka Pakistan Institute for Conflict and Security Studies hau bnai liber mentau snempat kidon san phon riu tali ki kampentrium jong ki seng leno ha Pakistan but ha kini ki jingjia nyup nyungot ki brio ki layap kitu kilong ki khubor ha kimat kimat khublai